Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Ka Khasi Jantia Deficit School Teachers Association namar ka jingkendu jing jongki hakini ki Arsenam hakabedei bandono tang artli ki kategori jongki no hikai bat ka jing slam banyo ga DA bat ki we ki mat hani ga sngi ki lalet banu kendu menteri badai pet ya kapnat puli puthi oba lakmen rembui ban phatu klar lem halor ki jing jongki habekran bat ki nong tho khobor oba Boswell S Pala ubolong president ke KJD STA ulong banakaliang menteri ula pentikna bakan sadon ke new pay structure hendai kani kanum kata ikino hikai deficit shu habede baka jingsi ule thu basau pulai pesan kedai ke bakino hikai ki yo hadu menta bat kedai ke bakila dai ban yo na do mensyam snam ha ubnai kala lingkot bat de ka area ru hadu menta kino hikai ki kelampat yo. Education Minister is Lakmen Rumboy, but ni wan ni kendo halor ki issue ki babun ki deficit teachers ki kendo khamtam hagini ki arsnam but khamtam mentau snam but ki issues ki banya kran mentan bat I ki dei napadeng jong ki babun ki issue ngijit southly kita ki ba ngikwa ban pensngau hi ngikwa ban kerpat lengba jong I yaka Department of Education yaka government hi berok kawai ban le ai khanang ban resolve yaki niki issues kapanengkong kadai kani ka clarity hakabedai barka hakabedai berkutu jimi khubor lingba isar hiru ba kandon no tang artli ki category jongki teachers tang artli ki category kabar kadai kejing pen slam bar kejing bom siu shu yaki DA ke balong kiba ngidai hok banyo kum ki deficit teachers kabalai kadai ka jing pen trekam no yakani ka CPF scheme centralized provident fund scheme bar ka basau ka kendrum kendram ka bami na kane ka maxims portal online submission of fund requirement kabala ban wat ban kata ya ka jing yo tulop jengi ki nong hikai deficit ru te ha ke bedai bat ka kaniga kajing pia yakino hikai hagi artli ki kunhun categorization of teachers isa ila ong ba consider klempem considering yakibai ki kunhun nong hikai ru kum ki SSA kum tater consider baik kene ka new pay structure consider baik kene ka new pay structure tangba kumbalong menta yangi ki deficit teachers kanam kata yangi ki deficit teachers hakane ka discussion na kamenta kane ka categorization jong kino hikai we are out of the picture ngi ki deficit teachers kam kata but kalaban don hadian kata kadai ka pin don itai jingkho nyu hangiru ka igaban salong ka igaban sajen rei kumbalong menta kam kata yangi kane ka categorization ha kabi dai bat ka jingbam siu shu sarkar ya ka DA jengi keban supentip yapi ba 90% kadai ke bang yo hadu menta kata ka 90% kadai ke ban nadu mencem senam Januari arjar arfusau but what ke area jong kadai ka 90% jong kitu ki khniat banai ke basya khmat ngimpat yo hadu menta but ngila dai ban yo ke 46 nadu mencem senam hi 49 sedang mentau senam menta ki nong tre sarkar kembang isya yo lang rekat bat ki kila yo 51% hendai ngimpat yo te kadai ke ba ngila pen sengau hi minister kadai kajing lebeng kajing daga kitin pareng ngila banong ka dai ka discrimination persya ingi kino hikai but ngila ongi ba inle ai te ha ke bedai bat kani gadi khat sau tarik in shong jingelang bat ka Department of Education but the Commissioner and Secretary of Education Department but hantu ngin setip insepentip syangi baka ke issue ka penlong yangi kino hikai deficit banem yo ya kani ke DA ka bangidai ban yo kenthop yaki areas ha ke bedai bat ka CPF kan sadon kani ka jingshong jingelang jongki board of trustees ban pet yaki issues pembalong menta ngatrai pila yo sengau na kapor ba ki nong hikai ki balak shang than
inong hikai ke bapli kiladon ke bala aklat idon kino hikai ke besitom kim pat yo ya keneka CPF kim pat yo ya ka DCRG te u minister ngis ngolong positive ha ngidon kecing kermen ba da kecing push jong minister badan borom kini ki kam kini ka CPF implementation kan sa ya employ kan sa terekam employ badha ke bede ber kini ka maxim portal ka online submission of budget and pay requirement lengba kini ka maxim portal ngilak penpau hai minister ba don shi bon ba ki kendram kajing bam pau kerteng jong kinong hikai hapok kene ke portal kajing bam shai kumno ban ken kajing bam kajing don ke kerteng bat jong kinong hikai ke bla retire nanta kajing khlek lang bat non teaching staff kum ta terter te minister ila ong biang ba ka ni ke maxims kadai ke badan kam kadai ka lenti syakmat ha kane ka perthai pemerintah ngilak taruh halor ka jingbom biang ka internet connection kumta ter hendai ong ba da ki jingwan ra ya kane ka new technology kam dai per kan ban kata ya ka jingyo tulop jengi tulop ka badai hok ka jengi bat ila pensngau ru ba at least shwa ka Christmas ngidai ban yo ya ka tulop jengi kam dai ban don jing thot palat te banchkun snow api shwa ka Christmas ru kla slam palat namar ba kombolong menta yo benai Oktober ngila dai ban yo tangba ngimpat yo tengah kermen ba isa iba bat ngitip hiru idai i baker bah yaki para brio yaki nong shong snong jong state dai brio badan borom dai brio ba trai hok in page but in le ka ban penhun jingi ka ban penyo ya ka hok na ka banta jingi ki nong hikai